Ubah Mark 9 bersat emili ke nongstoing konsensi shimet hi ulapan pau ba ka jingkersan halo ka jingdawa ban yono la ka jong ka jela kata ka khasi janja state bat pya no na ka jela megelia ulo ong ba ka jingyo la ka jong ka jela kanwan ra ka sensar khadar ka kham jan se pai ba aga jing skau jung aga bede berka panyo la ka jong ka jela napta ka khasi berjantia berkigal te aga jing pakhat jong shimet kini kalau berukam kata kata ka bagi skau rekam ka pok la dei kumbang wala i jela megelai jelai beret don gi ba ong bandang phia biang kala het pala nei nga ong ba la da ngila ban phia khambun kisti dei kan ba kumba ka ong kata tin mo ka jing sinsa kan dei kham jan su pai ba kumbut kata gadi ka thong te ka jing skau jong shimet ba kata ki jing dawa ban yo la ka jong ka khasi jing kisti ka jing skau jong shimet mi skau dot kami kita